khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Raid Ïap Ngar ha ryngkat ki khun ki hajar mynta ka sngi ki la pynlong biang ïa ka jingleh niam tong dohkha ha ka Wah Umtung kaba ju pynlong man la u snem kumba la buh ryntih da u mynbarim naduh ki por ba mynshuwa hashwa ban ot bad ban lum ban lang ïa u kba uba ki la thung la rep shitom. Ïa kane ka jingleh niam leh rukom kaba shisien shisnem ban kem bad tong ïa ki dohkha na ka Wah Umtung la wan ban plie paidbah da u President jong ka Young Minds u Bah Isynei Hing ha ka jingïadon ryngkat jong u Basan ka Raid Ïap Ngar u Bah N S Rymbai, u Rangbah Shnong ka Liarkhla u Bah Kamai Sumer, u Advisor ka Young Minds Mardondor Shadap, u General Secretary ka Synjuk Samla Raid Ïap Ngar u Bah Ebert Ronnie Ramde, lem bad kiwei kiwei de nalor ki khun ki hajar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingleh niam. Kum ban shu kdew hangne, kane ka jingleh niam leh rukom jong ka Raid Ïap Ngar ban kem bad tong ïa ki dohkha na ka Wah Umtung ka dei kaba la sdang ban duh jait bad dei lyngba ka jingshim khia jong ka Synjuk Samla ka Raid Ïap Ngar ba la lah ban pynkhie im biang mynta sa shisien pat ïa kane ka jingleh niam leh rukom. Hey. Ya ma. Ya ma. Sngewbha shibun, na ka liang jong nga kum u chairman jong ka Raid Ïap Ngar, nga sngew ban ai khublei ïa phi lyngba kane ka jingïashim bynta jong phi bad ngi naduh ka opening, ba ngi ïoh ban thiah doh ha kane ka Wah Umtung bad ruh haduh kane ka sngi closing lah ban ong. Ban pynkut khnang ba kine ki paidbah nongshong shnong jong ka Raid Ïap Ngar baroh ngin ïashim bynta. Naduh hangne ngi don lang ki Bhoi, War, Ryndia, Pnar mo. Ki shisha ba bun ki kwah ban pynneh ïa kane ka jingïatylli ban wanrah. Ka jingthmu ka jong ngi ka long ba ngin thiah doh hangne ka long kum ka dak kawei ba ngin wanrah ïa ka jingïatylli. Kata ka jingtylli ka long ba baroh kine ki jaitbynriew ngi kwah ban ïashim bynta lang ha ka dei ba dei bad ka jingïatong doh. Ngi don haduh 21 tylli ki shnong hapoh ka Raid Ïap Ngar, ngi kwah hi baroh kiba don ha ki shnong kin ïashim bynta lang ha kane ka program. Te ha kaba lyngkot eh ngim lah ban pyntip ha baroh ki shnong, hynrei nga kyrmen skhem hangne shakhmat ngi dang ïatrei shitom, ngi la pyntip baroh kum ka jingïashim bynta, kum ka dak ka jingkyrmen. Na ka liang ka jong nga kum u General Secretary jong ka Synjuk, ngi kwah ban mait phang ha ba ïadei bad kane ka sngi lane kane ka program ka jong ngi ka long ba kum ki samla, kum ki samla jong ka Raid Ïap Ngar ngi pyrshang ban mih shakhmat da ban leh ïa ki program bad ka thong hi ka jong ngi ka long ba ban wanrah ïa kata ka jingïatylli, ban wanrah ïa kata ka jingïeit, ban wanrah ïa kata ka jingïatreilang bad ban wanrah ïa kata kiei kiei na ka bynta ka bit ka biang jong u paid nongshong shnong jong ka Raid Ïap Ngar ka jong ngi. Te ha kane ka por sa shisien pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi ïoh ïa kane ka sngi na ka bynta ban pynlong ïa kane ka program shuwa ban plie ïa kine ki ban kiba ngi la khang baroh shi snem, ha shuwa ba ngin pynkhreh ban ot ïa kine ki kba ki jong ngi na ka bynta ki nongrep ki jong ngi ki la pynlut por ha ka ban rep ban riang. Ngi ai mynsiem ïa ki bad ngi sngewnguh ïa ki namar ba man ba ngi ju ïakren, man ba ngi ju ïakynduh, kim ju kyntait ïa kaei kaei kaba ngi pynpaw. Bad ngi sngew ban ai khublei ruh ïa shibun ka jingdonate ka jong phi na ka bynta kane ka imlang ka sahlang. Kum ban shu pynkynmaw ha kane ka por, dang ha ki taïew ba la dep phi la ai ïa ki ambulan, artylli ki ambulan ïa ka CHC Bhoirymbong ka jong ngi na ka bynta ka bit ka biang jong ka imlang ka sahlang bad khamtam jong kane ka thaiñ Ïapngar hi ka jong ngi. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw kane ka step. Na ka liang jong ngi kum ka group Young Mind ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba nyngkong ïa U Blei uba la plie ïa ngi kane ka lad ka lynti ba ngin ïoh ïa kum kane ka lad ban ïashim bynta lang hapoh jong kane ka step bad phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong jong kane ka Raid Ïapngar. Bad nga da sngewkmen ruh shi katdei haba hynmen ha kito ki bnai kiba la leit ngi dang ïoh ban wan pyllait ïa ki dohkha. Bad nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ruh ba haba kum kane ka sngi pat haba shuwa ba phin pyllait ïa kane ka ban ba ka long kum kawei na ka jingpynneh pynsah jong phi ïa ka culture. Nga sngew ai khublei ïa i Chairman ba pynïaid ïa ka por kane, kane don kane lang kane ka por. Ba long kum i samla jong ka Synjuk Raid Ïapngar jong ngi ba la shim khia ïa ka bynta ban pynïaid shakhmat bad shaphrang hapoh jong ka raid bad khamtam ha kane ka lympung kaba ngi mynta ngi ïadon. Te ngi la lah ban wanrah ïa kiei kiei ki jingpynïaid hapoh jong kane ka wah Umtung jong ngi. Kaba ïadei kane ka wah Pynthor shisien shisnem kum ka culture kaba la pynlong kajuh ka por kaba don hangne hapoh shnong Ladkhla jong ngi. Te nga ai khublei ïa i president jong ka Young Mind ba la ïadon lang kane ka por. Lem bad ki dkhot jong phi ba la ïa wan lang kane ka por, ngim lah ban ai khublei ïa kiwei. Ngi lang kane ka por lem bad ki basan jong ngi kiba ïadon lang kane ka por, basan jong ka Raid Ïapngar, maji jong ngi ruh kumjuh. Te nga ai khublei ïa phi baroh kane ka por naduh ki nongshong shnong jong ka shnong Ladkhla bad hapoh jong ka Raid Ïapngar hi baroh kawei ba phi la ïashim bynta kum ha kane ka sngi ka long ka jingsah jingkynmaw ha kane ka shnong jong ngi bad hapoh ka raid jong ngi. Kyrmen ba kane kan long shakhmat bad shaphrang, kan long ruh kum ka culture kaba don hapoh jong ka Raid Ïapngar jong ngi. Kaba long kum ka culture jong ka Raid Ïapngar ka jong ngi, kaba ngi leh man la ka snem shisien shisnem ban pyndep ïa kane ka rukom kum ka dak jong ka jingpynkmen ïa ki nongshong shnong jong ka Raid Ïapngar ka jong ngi. Ai khublei lang ïa baroh kiba don kane ka por kiba ai snoh lang ïa ka kti kamon kti kadiang jong phi ban ïa pynneh pynsah ïa kane ka culture ka jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka Raid Ïapngar. Ba kane ka culture jong ngi kan neh kan sah naduh ba la buh u longshuwa manshuwa jong ngi, ngi ki longdien mandien ngi bud ïa kane ka culture nangba kan neh kan sah shi lynter jong ka jingim jong ngi katba U Blei u dang ibit ïa ngi ban buh hangne ha sla jong kane ka khyndew. Kane ka jingplie ïa kane ka ban kaba ju long shisien shisnem man la u snem. Ha kaba ki nongtrai jong kane ka ban ki la ri ki la sumar ïa ki doh ha kane ka wah kaba ki khot ka wah Chrah Pynthor. Ha kane ka sngi ka dei ka sngi ban ïa shim bynta lang ki nongshong shnong baroh ban ïa tong ïa kine ki doh katba ïoh isynei ha katkum ka bhah ka bynta jong ki.